Justice ka Meghalaya High Court Usanji Banerjee ulawan sakhi ya kale kemen chat Sukra ka Seiñraij Jowai hayau musyang kabalalong haka arpo sauterik uyayong arhajar arpo harengkat ka jingadan lang MLA ka than uwai lat miki shila u President Seiñraij Jowai o chalam udoloi ka elaka Jowai umapura mon kenjing bat kiwe kinong shakhot ngobha yakani ka chat Sukra laju penlong man ma usnem de gizat benriu penar badanget haka Niamtre shwa ban hiarap hiaryang nak Bynta ban aingu aidem ya utre kirot ubalat he kijingkur khu lengba kame maryang badru hauni usnam bakin yo ban odi usam bai babha kaphang jonga chat Sukra Seiñraij Jowai menta usnam kalong samoy wakala wapencho yei por yei wadayo tutep unyakor kabamot ka ayom bakala ka pensho e kapor ya kabalayo long kibatep ban yokor hakani ka chat Sukra daga jingkemen ki Khun ka Niamtre kila Bynta haka jing shat baper rengkat karyam tenrai kenthop na ka sen telilang Seiñraij Shillong ka shlem kisur tenre na shangpung bat kidong baper ka Jowai u Chief Justice haba ajingkran uyaro ya ka chat Sukra bakalong ka baphu baping harengkat karyam tenrai bat ulaban juru halor ka jingdan kam ban penne pensa ya ka riti dostur nalor ka jingdan kam ban penne ya ka riti dostur uong badan kamru banyada ya kame maryang kumju ki jing thau ba em ki badan haka Bynta jong ka chat Sukra ba penlong hayong pia pan haka porshi phau baje ukerman shila u menteri ka sarkar jela ulalong kum ukongsan rengkat ka jingadan lang u MLA ka than u wailat miki shila hidoloi na ki elaka ba pher bat kiwe
rang kesai o wan khati chala iyung chala ijot ichen ramwa I masti ikenjut wa ki wajsti nam berhenti open yu ya ki kuat rang ki wajlut wa ki lawat yong geri sebagai besmil kangwa de yapan ha ulong cher ulong tho woman ulong da ulong ke ya kedima ki kekhai ki kena mana chwa ak sing kabam ka jingput ka besli ka tangmuli ki nong cha ki pen ki ye ijo open yu yala ijo penri ka mukhasi buwane usa nadu